Kane ka jingïathuhkhana ka dei shaphang uwei u khynnah uba kyrteng u Ishan. Une u dei u Ishan. U Ishan mynta u la dap 13 snem ka rta. 3 snem pura ka ïew ka dei ka jaka ïa u ba un ïoh ban bam, bad ka dei ruh ka jaka ïa u ba u ïoh ban sah. U Ishan um don ïing don sem. U bam kat kaba u ïoh na ïew. Ka jaka thiah ïa u ruh ka dei ha ki kyndong dukan jong ki briew. U Ishan u hap ban mad shibun ki jingeh. Baroh baroh shi sngi u Ishan u shang kylleng kata ka ïew ba un ïohi jingbam ei ei ba bret ki briew ba un ïoh ban bam. Haba la jan miet u Ishan u shait peit ïa ki briew ba ki ïaid sharum shaneng ban leit sha la ki jong ki jong ki ïing ki sem. Ma u pat u hap ban sah miet hangta ha ïew. Ka jingim jong u Ishan kam dei kaba suk. Ha ka jinglong khynnah u dap da ka jingsheptieng. Khamtam lei ha ka por mynmiet ba u hap ban sah hangta hi ha ïew. Mar synshai ka bneng ki briew ki la ïa mih na ïing ban wan sha ïew ha la ki jong ki jong ki jingdonkam. Ma u ruh u sdang ban shang kylleng kylleng. Ym don ba kynmaw ne peit ïa u. Namar ba kata ka ïew ka dei kaba heh bha. Kawei kaba sngewtynnat ka long ba u Ishan um ju tuh na dukan ki briew. Hynrei u pyrshang ban ïoh jingbam na ki dukan bam tang ïa kaba la dep bret ki briew. Balei u Ishan u poi sah sha ïew? Hato um don kmie don kpa ne um don ba ha ïing? To mynta ngin ïa sngap. La don kawei ka briew ka riewspah. U lok jong ka u la khlad tang hadien ar bnai ka jingïathoh jong ki. Kane ka briew kam don khun. Kane ka briew ka ju khuslai na ka bynta u lok jong ka. Namar u la ïehnoh ïa ka ha ka por ba kam poi pyrkhat. Ha kawei ka step katba ka dang khie na jingthiah, dang step ha, ki ïohsngew ïa ka jingïam i khyllung. Ha khmat ka khyrdop jingkhang jong ka, ka la leit mareh shata. Ynda haba ka la peit ka shem pynban ba dei i khyllung iba wan buh da mano re hangta. Kumta ka la rah wut wut sha ïing. Hangta ka la pyrkhat, ngan leh kumno? Ka la rah sha hospital ïa ita i khyllung bad ka la pyntip sha ki pulit. Haba la poi sha hospital, ki doktor ki la peit ïa ita i khyllung. I khyllung i shait i khlaiñ, im lei lei. Ki pulit ki la pyrshang ban leh ïa la ka jong ka kamram ban wad mano ba bret ïa ita i khyllung. Hynrei kim lap bad kim tip. Ita i khyllung i don ha hospital ryngkat ka jingpeit jingkhmih jong ki doktor. Kane ka briew ka la pyrkhat, ngan leh kumno ïa une u khyllung? Ngan leit buh noh ïa u ha jaka ri khunswet? Em, ka la pyrkhat, kane ka dei ka jingkyrkhu jong U Blei ïa nga. Une un dei u khun jong nga. Kumta ka la kut jingmut ban ri ban sumar ïa u. Kumta ka la khot kyrteng ïa u u Ishan. U Ishan u dei u khynnah uba shait ba khlaiñ. Kam ju khuslai ïa u. Ka sumar ïa u thik kum u khun uba ka kha hi na ka kpoh jong ka. Ka ïeit ïa u haduh katta katta. U Ishan u la sdang ban heh ban san. Um tip ba kata kaba ri ïa u kam dei ka kmie jong u. Ba ka ruh kam ju ïathuh ïa u. U Ishan u la heh la san, u la dap 4 snem. U suk u kmen, u ïoh ka jingïeit kmie kumba ïoh kiwei pat ki khynnah. Bunsien u Ishan haba u peit ïa ka dur ïathoh jong ka, u shait kylli, mei, shaei i pa jong nga i don? Ïathuh ba i pa jong phi i la khlad. U Ishan u biang u bit, namar ba kata ka briew kaba ri ïa u ka dei kaba bit ba biang. Haba u Ishan u la dap 10 snem ka rta, ka jingjia ba sngewsih ka la wan jia ha ka jingim jong u. Ha kawei ka sngi u Ishan u dang ap ïa ka kmie jong u ba kan wan shaw ïa u na skul. Hynrei katba u ap ruh kam wan shaw ïa u. Kumta u Ishan u la kut jingmut ba un leit hi noh. Haba u la poi ha ïing u shem ba ka kmie jong u ka thiah hangta ha madan khlem tip briew shuh. U la mareh ban khot ïa ki paramarjan ban ïoh jingïarap. Na ki ruh mar kumta ki la wan bad ki la pynkit ïa ka sha hospital. U Ishan hangta u la ïam hangta marwei namar ba um ïoh ban leit lang sha hospital. Kata ka miet u Ishan u la sngew kynjah marwei hangta ha ïing. U duwai hangta marwei marwei. Khlaiñ noh shi mei, wan noh sha ïing, la kynjah palat ïa phi. Kaei kaba jia ïa ka kmie u Ishan, ki doktor ki ong ba ka don jingpang ha u klong snam. Ka kmie u Ishan ka la kyndit bynriew nangta na ka jingpang jong ka. Ka la khie hangta, ka kynmaw ba ka khlem leit shaw ïa u Ishan na skul jong u. Ka peit hangta ka ïohi ba ka don hospital. Ka la kylli, kaei kaba jia ïa nga kumne? Balei nga wan poi shane? U khun jong nga u la ap ïa nga, nga hap ban leit shaw ïa u. Kata ka paramarjan jong ka kaba ap ïa ka hangta ka ong, u Ishan u la don ha ïing, u la wan hi na skul. Ki doktor ki ïathuh ïa ka ba ka don jingpang ha u klong snam. Kam dei ban sngewsih, ka kmie u Ishan ka la pyrkhat ïa u Ishan, hato un bam da ei, mano ban pynshet jingbam ïa u? Ka la kyrpad ïa ki doktor ba kin shah ïa ka ban leit noh sha ïing. Hynrei kim shah ïa ka. Ar sngi ka la sah hospital. Ka khuslai ïa u Ishan ba un ïoh jingbam ne em ban bam. Wat la ka jingpang ka ban ïa ka, pynban ka leh kum ka bym pang ei ei. Khnang ba ki doktor kin shah ïa ka ba kan leit noh sha ïing. Ki doktor ki la shah ïa ka ba kan leit namar ba ka la kyrpad palat ïa ki ban shah ïa ka ban leit noh nangta. Nangta ki la ong ïa ka ba ki dei ban wan biang lashai sha hospital. Ka ruh ka la kohnguh. Haba ka la poi ha ïing ka lap ïa u Ishan ba u dang bam biskit. Ka la kdup ïa u ka la ong, map khun ïa nga ba nga khlem wan shaw ïa phi na skul. U Ishan la ong, ym lei lei mei ba phi shitom te. Nga lah te mei ban leit ban wan hi namar ba ka skul jong ngi ruh kam da jngai na ïing. Kumta ka tang shu poi ha ïing ka la shet jingbam ïa u Ishan. Namar ar sngi ba kam bam, ba bam tang da ki biskit. U Ishan u la peit ïa ka kmie jong u, u la isynei ïa ka. U tip ba ka kmie jong u ka shitom jur. Ha kata ka janmiet ka la khot ïa u Ishan ba un shong hajan jong ka bad ka la ong ïa u, khun, kine baroh ki jingdon jingem ki dei ki jong phi khun. Ym don mano mano ba lah ban knieh ïa ki. Ka la sneng ïa u hangta ka ong ba u dei ban im tip briew tip Blei. Ka ong ïa u ba um dei ban pep skul lada ma ka kam don shuh. U Ishan u la peit ïa ka kmie jong u. Ki khmat jong ka ki ityllot, u ong, mei, phi shitom jur ne? Ka ong, em khun. Ki khmat jong ka ki idiaw isngewsih namar ka sngewsynei ïa u Ishan. U Ishan u la ong, mei, wat ym ïehnoh ïa nga, ngam lah ban im hangne ha sla pyrthei khlem ma phi. Ka kmie u Ishan ka la kdup ïa u hangta.